Sa shisien ïa kane ka por nga kwah ban kren na ka ktien ka jong U Blei. Ngi la ïakren na ka kitab u Joshua ka lynnong kaba 2, bad mynta ngin poi noh sha ka dkhot kaba 8. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad haba kim pat thiah ka la wan kiew sha ki shalor ïing, bad ka la ong ha kito ki briew, nga tip ba U Trai u la ai ha phi ïa kane ka ri, bad ïa ka jingsheptieng ïa phi ka la hap halor jong ngi. Bad baroh ki trai shnong kane ka ri kim don mynsiem shuh ïa phi. Namar ngi la ïohsngew kumno U Trai u la pynrngat ïa ka duriaw basaw ha shuwa jong phi, mynba phi la mih noh na Egypt, bad kumno ba phi la leh ïa kita ki arngut ki syiem ki Amor kiba shiliang ka Jordan, u Sihon bad u Og keiñ, ïa kaba phi la pynjot thiaw. Nga sngewkmen eh haba nga pyrkhat ïa kane ka theinuti. Wat lada ka dei kaba im ka jingim, ka jingim kaba jot, ka jingim kaba lehraiñ, ka jingim kaba la shah ñiewbeiñ, hynrei kane ka briew pleng ka tip bha ïa U Blei jong ki Israel. Ka da burom bha ruh bad ka da ngeit bha ruh ïa U Blei jong ki Israel. Bunsien haba ngi peit ïa ki briew kiba nuti, lehse bunsien haba ngi peit ïa ki briew kiba dih, kiba bam, kiba jot ka jingim, teng teng ngi kum bishar noh ïa ki, chei kum katai ne, chei kum utai. Ïoh ba kine ki kham ngeit ne ban ïa ngi. Ïoh ba kine ki long pynban kum ka Rahab ne, kiba don ïa kata ka jingngeit bad kiba don ïa kata ka jingkynmaw shaphang U Blei. Kane ka briew, ynda kita ki la leit thiah, ka leit kiew bad ka leit ïakren bad ki, ka ïathuh ïa kumno ba kita ki briew jong ka ri Jerikho ki la sheptieng ïa U Blei jong ki Israel. Kumno ba ka da ïathuh lypa ruh ba U Blei un ai noh ïa kane ka ri sha ki Israel. Kane ka briew ka la ïathuh shaphang U Blei jong ki Israel, kumno ka la ju ïohsngew ba u pynkat ïa kata ka duriaw basaw, kumno ba u la pynjot noh ïa kita ki syiem jong ki Amor, kita u Og bad u Sihon, bad kumno ba u la pynjot thiaw ïa ki. Ka da ïohsngew bad ka la long so detail ïa kiei kiei baroh kaba U Blei u la leh na ka bynta kita ki nongshun jong ki Israel. Bad kane ka briew ka la ïathuh lypa ruh ba U Blei un ai ïa kane ka ri ha phi. Kane ka long ka jingshisha ba haba phi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, kynmaw ba U Jisu u long halor kiei kiei baroh. Ba ha ka kyrteng U Jisu ki khohsiew baroh ki dam khrup, bad baroh ki thylliej ki phla ba U Jisu u dei U Trai. Ym don uei uei uba lah ban wan hajan jong u ban ïaleh pyrshah ïa u. Ym don uei uei uba lah ban ong nga long U Trai. Hynrei tang ma u. U dei ma u U Syiem ki syiem, U Trai jong ki trai. U Soitan u sheptieng bha. Namar u tip ba ki sngi ki ïa bad ka hima jong u kan sa jot noh. Kam pher ka hima ïa u don mynta. U don la ka jong ka hima. U don kita ki hima, kita ki bor ki nongsynshar. Hynrei baroh kita kum u Sihon bad kum u Og kita kin duh noh. Kin duh noh bad ka jingpynjot kan wan ha ki keiñ. Kam pher u Soitan u leh donbor katno, u leh stad, u leh sarong katno mynta, hynrei kita kiei kiei baroh kin jot noh thiaw ha ka bor ka jong U Trai U Nongpynim U Jisu Khrist. Kine kiei kiei ba phi i mynta long thik kum u Og bad u Sihon. Shu itynnad, hynrei baroh kin jot noh thiaw ha ka bor ka jong U Trai. Ma U Trai u don ïa ka bor ban kad wat ïa ka duriaw basaw. Kam don kaei kaei ka bym lah bad U Trai. Ki jingbymhok, ki jingbymshisha baroh un kad arliang. Un pynjot ïa ki. Bad nga ngeit phi don ki jingeh, ki jingleh, ki jingim jong phi ruh, une U Trai un kad arliang. Nga ngeit ba U Trai u dei U Trai uba khraw. Bad U Trai un pynjot noh ïa kane ka pyrthei. Phi sheptieng ne em ïa kata lada phi dang don bad kane ka pyrthei? Kine ki briew jong ka Jerikho ki la sheptieng. Namar ki tip ba U Trai un sa ai noh ïa ka ri ka jong ki ha ki Israel. Bad to tip ba kane ka pyrthei ruh ba u dei U Trai uba synshar. U dei ma u uba long Trai halor kane ka pyrthei. Dei ma u uba long U Trai jong ka bneng. U long ma u U Trai jong ka khyndew. Bad dei ma u ban synshar na bymjukut sha bymjukut. Bad lada phi don ha ka liang ka jong U Trai ka la bha eh. Lada phi long pyrshah ïa u ka la eh than ïa phi. Kane ka briew ka sngewthuh ba ban ïa don ha ka liang ka jong u syiem kan sa jot noh. Te da kam kwah ban don sha ka losing side, sha kata ka liang jong ka jingshah jop. Hynrei ka kwah ban don ryngkat noh bad uta u nongjop, bad ha ka liang jong uta u nongjop. Dei hangta kane ka briew ka la leit ban kylli, ka la leit ban ïathuh sha kine ki briew ïa kaei kaba U Blei jong ki Israel u long. Phi tip ne em ba U Trai uba ngi shakri, U Trai uba nga nga shakri, u dei uba khraw, u dei uba don bor, uba lah lut na dong sha dong. Ba lada phi dang don da kiwei pat ki blei ha ka jingim ka jong phi, Kynmaw kita kin duh noh, kin dam noh. Bad U Trai u dei ma u ba synshar. U ïeit ïa phi, bad u khot ïa phi, u invite ïa phi, u da wan khnang ha ka ïing ka jong phi ha kane ka sngi, kumba wan kine ki arngut ki nongsyntiat. U Trai u wan ha ka ïing ka jong phi ha kane ka sngi. Phi pdiang ne em? Phi burom ne em ïa ka ktien ka jong U Blei? Phi ngeit ne em ha kane ka ktien ka jong U Blei? Phi ïeit ne em ïa kane ka ktien ka jong U Blei? Phi ïada ne em ïa kane ka ktien ka jong U Blei? Phi ri ne em ha ka dohnud ka jong phi ïa ka ktien ka jong U Blei? Lada phim pat leh, leh noh mynta. U Trai un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Namar U Trai uba ngi shakri u dei u nongjop. U dei u nongjop. Un pynjot noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ïa ki syiem jong kane ka pyrthei, ki hima jong kane ka pyrthei kin duh kin dam noh. Lada phi dang don ha pyrthei phin jot lang. Ai ba phin don noh bad une u nongjop. Ngin ïa duwai ha kane ka sngi kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me ba kine ki khun ki ïohsngew ïa kane ka khubor. Ma me dei ma me bad tang ma me ko Trai, kaba ki ksuid ki ithuh ïa me, me dei uei. Trai, ki ksuid ki la ithuh ïa u Jisu Khrist, ka me long u Khun jong U Blei ba khlieh tam eh, ba ki la sheptieng mo men leh aïu sha ngi. Trai, ka la jia kata ka shnong Gadara, haba ki ksuid ko Trai ki la pyndem ha me. Bad Trai, ki ksuid ki tip ba ka ïa ka jong ki, ba ka hima ka jong ki, ba ka bor jong ki ka long tang shipor. Bad kata ka jingpynjot ka la jan. Ki da sheptieng kumba ki briew jong ka Jerikho ki la sheptieng. U ksuid u sheptieng ha kane ka khyllipmat, namar u tip ba kata ka ïa ka jong u ka la jan, ban kut noh kein kiei kiei baroh. Trai, nga duwai na bynta kine ki khun ki jong me. Ai ba kin don ha ka liang jong me u nongjop, u Jisu Khrist kein, ba kin ïeh noh ïa ka liang kaba shah rem, kaba sa jot noh, ba kin pdiang noh ïa me ko Trai ha kane ka sngi. Nga da duwai, nga da kyrkhu, nga da ngeit ko Trai, kumba ka Rahab ka la pdiang ïa kine ki arngut ki nongsyntiat, ba to ai ba kine ki khun ki jong me ruh kum ka Rahab kin pdiang ïa me ko Trai ha ka jingim ka jong ki. Kin pdiang ïa me uba long ka jingaiei bad ka jingshisha. Trai, nga duwai, nga ainguh ba shibun bah ki briew ki pdiang ha kane ka sngi, ha ka kyrteng u Jisu Nongpynim. Amen bad amen. U Trai u ïeit ïa phi. Bad U Trai u nang leh ïa ki kambah ha ka jingim ka jong phi. U Trai ba nga shakri, U Trai ba ngi shakri, u dei uba khraw, uba don bor, uba lah baroh. U Trai un nang kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen.